Khublei shibun Bah Julius ïa phi, ngi kwah ban pynphi. Kata ka leh pyn na clip ko, ka snap ka kwah pynphi. Te, wat la ngam pat ïoh peit full, ka dang dei interval mo mynta. Tangba tang kane ka first half ruh ka la pynsngewtynnat ïa nga namar kane ka film, nga itynnad ko tang ka kyrteng ruh kaba la khring lypa ïa ki briew. Te wat sa kawei kaba pynsngewtynnat shuh shuh ïa nga ka dei ngi ïoh ban khie lyngba kane ka film mo. Bad nga lah ban sngewthuh mo shen dep kane ka first half ba ka jingsneng hi jong kane ka film ka dei beit shaphang ka jinglong shisur jong ki nongkyndong, kumno ka kylla ka jinglong jong ki da ki la wan sha sor, da ki la wan wan pli sha sor. Haduh ba ki klet noh ïa ka tynrai, ka akor, ka burom jong la jong mo. Kata daw kane nga la ïoh jingmut lypa ba nga kwah ban peit pyndep shuh shuh ba ngan sngewthuh ba haduh ba kut kaei ka main message jong kane ka film. Ha ka part phi nang sdang phi la ïohi ba ka actress ka riam nongkyndong. Shynrang ki nang ba patiaw, nang ba patiaw, hai. Nga ïohi hangto namar ba katkum katu ka scene, lada wan ka kynthei kaba simple bun, kim ïa peit de mo. Ma shen wan katu kaba phong, mini skirt, ïa peit ki ïa wan tyrwa radi lut baroh ban shong ha ka kali jong ki. Te nga sngewthuh ba ka jinglong shynrang hi te ka attraction ka don ïa attraction mo. Te ïa ko. Ka comedy kum kine ki jong u Jylliew, nangta don dei ba sngaid, itu ruh, long natural ha, Bah Jimmy long natural ba ki acting. Bad shen la don kine jong Bah Jylliew, kine ki comedians ma ha kane ka Meghalaya Films. Te ka ïarap bha ïa ka film shibun namar ba ki nang ban pynkhie hi ïa u paidbah ha ki enjoy. Ba bun ki scene hangne ba sdang haduh ba kut ba sa ban interval, ïoh lad ban ïa khie, paidbah ban ïa bun briew ïa siaw ba ïa suk. Ka jingsngewthuh jong phi, khowa nongkor bad khowa nongkyndong. Ka long ka dei ka tu ne jingsngewthuh kumno? Khowa nongsor, to. Khowa nongsor te ïoh lehse ïoh kan kham style ïa. Namar la nang ban tah, ban pyn, ban pynbha briew. Te khowa nongkyndong wat ki dei ba trei shitom ki barep bariang dan kan kham ksah hi ki dei. Oh, Assam. Assam, naduh ba ngi la sdang ban ïakynduh paralok, dei paralok ba sngewtynnat bha, iwei na ki actor. I tyngshop hapoh ka jylla Meghalaya ba sngewtynnat bha naduh ka jinglong, ka rukom kren, ka ktien ka thylliej. Te bad ka sap jong i naduh mynshuwa nga la ïohi naduh ka film jong i ban kong da theh lut ter ter bad haduh mynta. Ka sap jong Bah Sam te ka dei ka inborn talent kumba ong ktien phareng ma, ka dei ka sap ba la don ha u hi, te nga itynnad ka acting jong u bad ka long natural bha. Nga dang pynkhreh mynta ïa ka Ahor 2, ka part 2 jong ka Ahor, kaba nga khmih lynti ban shoot ruh shabar ri India, nga la ïoh lad khyndiat. Bad sa kawei ka dei ka biopic film jong iwei i longkmie napoh Wahlang. Kine artylli ki film nga dang pynkhreh ka script mynta. Te Ahor 2 te kane ka nga sngewtynnat ïa ki action. Te nga shna ïa ki action bad kane ka Ahor 2 kan dei shu ngan shu ai hint khyndiat, ka dei shaphang u drugs bad media. Ngin pyni ba ha kane ka film, ba ngin pyni ba ka jingïoh rung suk jong u drugs. Ym dei shuh ba ngi ai awareness ba ym dei ban dih drugs, ym dei kumno u drugs u ïoh rung ha ka jylla Meghalaya. Kane ka film Ahor kan kren ïa kata bad ka role jong ki media ha kane ka film. Ngi dang shna ïa kata ka script mynta. Khublei shibun phi Bah Section, tip bok ïa ka Khowa Nongsor ba ka nang hit, nga ïohi kine ki sngi la hit, nang hit shuh shuh.